Na kabenta ki khubor baman kasni page but subscribe ya u Antor News. Nakaleng jungi kum kaseng hapo kasyatri ka Hill Pharma Union ngidap daga jing sngosi hakabedai bat kajing do jong iwe neki dikot jungi dikot jong ka Hill Pharma Union ikong kumany walang nakamta banli yasim benta hakajing hilik marek thong te Australia bat nakaleng jungahi menen kasing ngalayo ban yakran bat i kong kumany te ila yathu ba kila yo kajing tip ka ba kham dirpor hakabedai bat kajing bomyo eka visa te kani kala pen susi ya iru bat yang iru kaseng naman ngi sutho bila praktis la daki bun benai naman ta kani ka kam te hakabedai hi bat kani kajing bomyo ka visa nakaleng jungi hi ngishim ba kadai kajing kli jongki bor ki ba thmu ban yalam la ne bat pen khre i nam ta kani ka kam bat khamtam ba ka sarkar India kadai ban shimkhia ya ki ba kumkini kinong yele kai sport khamtam ki ba mi nakane ka jela jongi lane ne kino ki benta jong kari India ba habaki apply ka visa ka government of India kadi ban shimkhia ban yakran bat bor badai kimi jong ka sarkar jong kono ka sarkar hakabede bat ka visa la kalong kono ka government ke badai shabar te hejing sha kila de ban yakran bat ki bor badai kimi jong ka sarkar Australia bakin ayak ne ka visa rei yamanta hingi sutho kama la long ka ba dirpor kinom la shu ban lek asim menta te kani kadai tang ka wei na ki let's say ka jingdu nong ka bakrau nang menta jungi ka jela naman ngi kmi lenti bai kong kemain lada jinda ilayo ban le menta in wanra ya ka nam ka burom jung ka jela bat ya kari India hi barok ka wai bat ngi kum ka seng ngi penpau ka jing susi halor kani ka jingdu jung i bat ngakentu ya ki bor sarkar nang ne sikmat la kalong naka sarkar Meghalaya kan kham shimkhia lada don kum kini ki sport person ki bakwa bani le shimenta hagino gino khamtam shabari bakin yarab ban penkeli benya hakabede bat ge visa la ni ki wi kot jing don kam khnang bakin nomdo ban le shimenta hakum kini ki kam sport bat kumjuru ka sarkar India hi kadai ban shim ya ka benta ka bakongsan banya kran bat kino ki sarkar la ni ki badi pet ya kena visa office jong kino ki sarkar ki bari shabari ba kimdai ban pendu ka visa khamtam kani kamdai ka jinglek namda kono ka down ri kadai be thik ka jinglek namta ki kamile kai sport te kam hakajing pe jingi kum kasang hi kam don nong rim ban pendu ika visa namar ba inlek thik tang nam ta ka jingile kai sport kam don ka jing thmu ka ba shalandet re nakam ta ban yele kai sport ban ki don ki kot ki sla ki babiang hakabede bat ka jing pensisha ba inlek chakati kam sport te ngis ngusi baka visa office jong ko Australia kala kentai ka visa ka jing syak la ban priang namar ba kam don ka wei pat kanong rim re tang nam ta ban yele kai sport te ai ba ka khubor kan lan ka long ka jing penkendit benriu ya ka sarkar Meghalaya bakan shimkhia ya ki no ki samla la ni kino ki briu ki ba yo ya ke banele shimbenta ki wei bari bakin penkre bakin yarab ban pej bakin nomdo ya ke visa la ni ki wei ki kot jing don kam ban yo du pada ban le syaki ku bakum kini ki competition desa sisen nak lenjungi hikum kaseng ikit bok riang ikong kumany walang ba wat lada ila du no ya kene ka benta menta ka kenti ndai indang yo shu ku wei kalat ban le shim haki wei pat ki benta jong kari jong ka perthai la ni kino ki competition habede bat ka jingi mare thong ga jong i de nak lenjungi hikum kaseng dan kita ku blesibun